Hadien shi bnai ba la jah rngai na ka jingsuba shah rong Umsaw ha ka Wah Blei, kaba don ha ki thaiñ Maweit, West Khasi Hills District, hynnin ka sngi la lap noh sa ïa kawei ka met ïap kaba dei jong u Bah Hubert Marthong. Katkum ka tyllong khubor ba la ïoh lum la ong ba katei ka met ïap la lap da ki nongleit khwai na kawei ka jaka kaba la tip kum ka Shad jong ka Wah Blei, ha kaba la lah ban pynshisha bad ithuh ruh ïa katei ka met da ki bahaïing bahasem jong u Bah Hubert Marthong. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka step jong ka 17 tarik u Jylliew, lai ngut ki rangbah na ka thaiñ Maweit ki la shu jah rngai katba ki dang leit khwai dohkha ha ka Wah Blei hadien ka jingwan kynsan ka Umsaw. La lap nyngkong ïa ka met jong u Shilling Best Langrin ha ka 19 tarik u Jylliew, bad hynnin ka sngi ka 17 tarik u Naitung la lap sa ïa ka met jong u Bah Hubert Marthong, bad ïa ka met jong u Bah Kmenlang Nonglang ym pat shym la lap dien satia haduh mynta.